Na ke jingsham ke jingbon ki Longkmie bat Samla Kynthei Kiba Shah Thombor ki babon ki liang ka Meghalaya State Women Commission minta ke sni ka lai terik unok pra kala pelong da ka awareness program ban yat Paidbah ban smooth ho Paidbah halor ke jingsha le ben ki Kynthei ha ki babon ki liang ringkat ke jing pelong ya ka drama Lincoln ban pin I kumba ki Longkmie ki sha le ben Nakaliang ka legal member jong ka Meghalaya State Women Commission ka kong Joy Grace im ka pentip ba ka jing pelong ya kani ka program kalong shibenta ban Pynshai Paidbah shigi nong shong jong ka jila ban kiar nakale ben ki Kynthei henrei ban yada ya ki Nakaliang ka kong ani sotun ka ong ba ka jing sedang kani ka program ka dei na do ka arfusan tarik unai wi ka badai ka sngi biki persha ya ka jing sha le ben ki Kynthei hakeleng setelak ka perthei bala jutip ka National Day but an penkut pat ha ka shpo tarik unok pra ka badai ka World Human Right Day but ko ong ru ba ka jing thmu jong kani ka program ka dei man pen germau ki para Longkmie ba ha kani ka keleng saudong ka perthei ki ju sha le ben kum ka jing sha bat bor ka jing sha kidnap bar ha kiwi ki liang na kaliang ka chairperson jong ka Meghalaya State Women Commission kong Yamon lang siem kalakin tu I para Longkmie haba ki ma de kum kini ki jing e ki dei ban mi shikmat ban yet hu e ka commission kim dei ban set bat dia Women's Commission kan IT kadang ketika bon na benta jang Kynthei Kiba Shah Thombor batru kum kanan office bat kum jo ruki office jang women's jang ka TSWO ba tiadan penyerap na benta ban ajing ya dia ki Longkmie ki dia kedo yang kecing Shah Thombor ha kecing sisa ni ha ka korban Pynshai korban ni dak sedang training I ba ka ta kecing Shah Thombor ngim tip hiru komod yu kata kecing Shah Thombor kum no ki Longkmie ki ya kendo hendrai habani la tre ilap ba kini ki Longkmie ki kai kendo ya kecing e ki ran dan mi syakman ya leng ba jang kani ka campaign ke pamutasi nga kwa mo kum ka bangi tre ha profil ni kwa nya ki Longkmie ki bala ta ki dan kecing ya kendo jing ya ko yung kosen jang ki ha ka imlang ka sa jang ka jang ki lok ki bokloi ban mi syakman na ka banta ban yathu lem ya kecing ja ka jang ki nang ba ngilla ban ajing era bat bangilla ru ban yara ya ko won ti jat jing Shah Thombor di ban wan ha ka jing jam ngai pi we Longkmie la ne Kynthei badan ha ko ka laksana ka menshwa empat don di kila jing era menyerap tentang yang tak kini domestic violence Basha le ben kila ni maksar rai manta sarkar India ha 2002 kala pas ya kata act on the protection of women from domestic violence act dia kani kaan kadi ba emergency agency la implement hang ni social welfare itu ki por Mswc district social welfare officer san ri menta pare kla notify ikini ki center manager ji one stop center haman ki district idon ki protection officer hapo jongani domestic violence act ini siete trei lang baki session maki ini siete foi ki kani office lakin ai ki la jingrap ikinu Kynthei dan kidon kam protection dan kidon kam Paidbah dan ni la sasho banyak protection macam ni kipun kila banyak custody la sabe ni yang banyak residence order but we la jingra pun counseling maka counseling ki alang ya baro an yau semrang ya alang family counseling le la da dei long single mothers no but di country Longkmie ba pe
hot ka ngilang ikran kendom teng yo I bakibon kidaw idan ki rangwa kayap rangwa ba e rangwa kidaw ka kher di tangba ban hong ba ban don ka data ke kila don hot ka study commission do single mothers laban one solution ban yo some data tama at the same time na try ni pat yo ban yo should ka data ke na ko ka memang salang do kita daw ban kren kendom do ka ba e pa yang ni ngampat kwa ka ni ka kon mangidang ni ka ba di tangba away yang kawan kita kejing kerma dia si away kadi ya kejing songkha dari yang registration of marriage kan kamte ke kan kamte ki rangba kamte ki Longkmie ru ba kin kit kya ma ting teng dengan nak ada dia mo dan kam ye kini ki ding kte mo ban te song ni na ban ni ya ni kalenti ke ba kampe ke mo ita hi we but dari more awareness ke tang hap ni tho kamtam ban ya ban ki kai ye ki na samla ba kin make good choices kejing songkha songman ba kadon kor ka ayom ban songkirim re hab yang sikit jak na jong tar bedi gore re demar bedi property kan mong kejing dok ka ban I penting ya petang naman pa la bandon kejing iet no tamba kejing iet sam kata ka ban te ke ye kejing yo kan project pa kejing tip real tip lai ba ni shep tiang yo lai ba ni iet ikikun ta ya kam na net scam ba inang sawa ba ndai tamang ni dun kan sawa of activism against gender-based violence is actually a global campaign where for 16 days we talk and we bring awareness about issues that women are facing in different communities. It is usually in these days we take the time to remember how far women have come from getting just their rights to vote and now being able to not only vote but get employment, and this is all the work of the women movements that have come before us. So these 16 days are to highlight the struggles women have faced, where we have reached now, but also at the same time we can see that there are a number of crimes against women, violence against women in the society that are coming to light now. So in these 16 days we also bring out about issues that women are facing that usually are not being reported, what are the reporting mechanisms available, and what are the rights and entitlements of women. So this campaign is to highlight these two very important aspects in our everyday life. Thank you.